ngapten sobai pi ki parlok ki bistana ban pe yak ke video hakat ke channel hadu arkol thep lu Suarez yak kol kap khatduh na kap ta ka club Gremio sharem ka club Julian Alvarez ha ka club jong Emiliano Martinez ka jingle kai ka khatduh hapden ka club Luis Suarez ka Gremio Persia yak club Marcelo ka Fluminense ha ka Brasileiro Series A hakaba ka club Luis Suarez ka Gremio kala job yak club Marcelo ka Fluminense da lail arkol haba pai shakna ka jingle kai hakawat ka bringkong lane ka kala step ka jingle kai ka long ka ba khajba hakaba boro artli ki team kala persyang ban tap call badai haka minute ka live saw ka Fluminense kala yo ban tap ka call ka bringkong lingba uje Arias haka dur jong ka penalty bat hadin kendai minute kata haka minute ka saw pulai ka Gremio kala yo ban pai klai ka skol lingba Luis Suarez bat Hashuwa ban kut ka jingle kai jong ka kala step kata ka minute ka saufsan ka Gremio sa sin kaliyo ban tap ya ka kol ka baar lingba Everton bat hadu manakut ka jingle kai jong ka class step ka Gremio kala tam ya ka Fluminense da ar la iway call bat habawan ban pcheng ya ka jingle kai hakawat ka baar lane ka kalamit sa sin ka jingle kai kalong ka ba ya khajba haka ba bro atli ki team sa sin kala persyang ban yo tap call bat dai haka minute ka ban drup saw sa sin Luis Suarez liyo ban tap ya ka call ka baar bat ka call ka balai na kam ta ka club Gremio haka dur jong ka penalty bat Hashuwa ban kut ka jingle kai kata ka minute ka ba prapway ka Fluminense kaliyo ban tap ya ka call ka baar lingba ujk bat hadu ban kut ka jingle kai jong ka kandai po minute ka Gremio kala job ya ka Fluminense da lail arkol lingba kana ka jing job ka Gremio kala pendep hakardan ka baar haka Brasileiro Series A jong ka ayom lekai arja arjar arpulai da ka ba kamai nrupu prapoin na live pratli ki jingle kai bat duna satang arpoin ya ka Palmeiras ka ka club ka biyo kore ka namladu haka Brasileiro Series A jong ka ayom lekai arja arjar arpulai da ka ba kamai nyopo poin na live pratli ki jingle kai bat aba pai sha Luis Suarez kanai ka jingle kai khatduh ka jong u na ka club Gremio bat kumju haka Brasileiro Series A hadin baka club Gremio kala deb ban menjur ban terminate no ya ka kontrak jong haka ba Luis Suarez unsamino na club Gremio bat menta Luis Suarez uladon ka jinya dai bat ka club UNMC ka Inter Miami haka ba ki telong kubor kliatu ba Luis Suarez unsa menjur ban soy ya ka kontrak ka ba ci samoy bat club Inter Miami na kam ta ka ayom meleka jong snem arja arfsaw haka ma jolik sokar bat kine ki artli ki goals ki bolu yo ban tap menta ka singi kadai ka goals ka ba Luis Suarez aikhublei khatduh ya ka club Gremio bat kumju ya ka Brasileiro Series A haba pai sha ka jingle kai hak English Premier League menta ka singi hapdeng ka club Emiliano Martinez ubrei goalkeeper jong kari Argentina ka Aston Villa Persia ya ka club Manchester City kabare ka club urangli kai khmat jong ka Argentina Julian Alvarez haka ba ka club Emiliano Martinez ka Aston Villa kala job ya ka club Julian Alvarez ka Manchester City da shikol not ya ka shikol jong ka club Aston Villa la tep do El Bailey haka minute ka banyaw saw lingba ka jing job ka Aston Villa kala kiu syak kerdan ka balai katba ka Manchester City kala her syak kerdan ka basaw haka mi ya king point jong ka English Premier League menta ka samoy bat haba pai sa kiwi pat ki jingle kai haka English Premier League menta ka sni ka Liverpool kala job ya ka Sheffield United da ala not call ka Fulham kala job ya ka Nottingham Forest da Sun la not call ka Bournemouth kala job ya ka Crystal Palace da ala not call ka Brighton kala job ya ka Brentford da ala iwe call bat ka Manchester United kala job ya ka Chelsea da ala iwe call te parlok tang kini kubor ngangai be plaseu tu ngin sai kan du hakwe pat ka video aikhublei shibun